sibun ya pi ba kumu player uba don haka tim ba pila ra ya kene ka jingjop haka ne ka tournament jong pi hang ne hamokan ane sno mokan te ka ka jing sngo ka jong pi ba pila yo ya kene ka jingjop so jong te mak ai burama ya ka mokan sport club ka pun sing ya kene ka tournament ba ide apa kelong ba ni kum kino saksinong ho kum kun sama abang pek yang kena madan ni padadon ke madan ke babha kepat long ke giwe delek kai ruk delek kai kendai ngut pengut buka menyuk kum kawe ke madan standard size pun kum yuk lang giwe nang ba miruk nang lak benang kiu lagi don ke madan ke kambiang mar lang tuk don kemudian madan nang delek kai giwe ngempet ya lak compare mar ngrang yuk pan training ban tang ne tang daun buka ben yuk madan kum yuk lang giwe ngepat itu ya kini ikmat lada kidon dapat QI lam yang ada video mah sebab page bat skor lam ini tumkin senang buat lagi long tengki barit ro unrai ai lang ini lah kalau kemudian ibu kadang long barit sebab ai lang ini tang kebal kambiang ro nilai kai tang bangiru nilai kiu strang tinggi nilai kai namar ngai asnga ba pide we ubasi mentah ki division ba per dei te pis ngau diau namar ba hakasnong la jong pat mdon kamadan ka babiang la pilek praktis kamut pi praktis hakane hi kamadan ka ba pilek sabar te kata kadai ka mansim jong pi ba pis ngau diau tang ya kamadan dei to khublai sibun ya ka jing plak per ka jong pi kene kasni to khublai sibun ya pi ba chat khot ba ayu kumno ya pi kum tu kadang kraw borlang thaba dei nakane kasnong mokhan te kum kat kum ka jing tip ka jonga u baju le ikini ki social media nasayo i batsayo asngau ba pil adai uwei u referee ba pil asim benta hai ki rensan ba pero akane ka dong kathan ka jongi dai te pil adai ru ba pidon haka benta ka line jong ki referee dai te ka jing sngau ka jong pi haka ba ya dai kum uwei unong song snong Nrai pimi sabar ban simbenta ban peniat ki game ki ba sabar ki madan pila kambiang nrai hapo snong la jong kane kamadan kalong kumne tak ka jing sngau ka jong pi hoi ni ko ai ta so ai ngoi ublai mo ba elam ni ya kani si pro sini bang la priai kini troman bat ka jing sngau jonga hoi ngai sai peniat ki madan ki kumki SSA kumki mulai madan he kumka sai ni hu kum tu ter kitu ki madan ki long artificial teke asuf sibun nam ta ki player ro bar ki jingil kai ro long compare kiu na ki long kam improve bun nam ta ki player but hang ni ngap ban kondok kum kani madan khandeu sibun sim jing namar kalong kham ngia namar kawai ka madan kalong baret tau ni haji mentang kerpat nam ta ka sarkar ban pek mat lang mo nam ta kasnong jongi nam ta ka area ka thain jongi de se kawai na thain area meriau jongi hangi de se ka ti ban yo kawai artificial turf kawai kamadan kawlong standard size mo te songu subon ba kraw thaba ya ka ne ka jing kren ka jong pi ya ka ne ka sngi nalor omtang mapi ubami kum referee nrai meneng la yo kren bat we player ubasim bentah ki division ba per mi na kena kesno mo khandai te phiru ngathara he kisni ki por ki bala adap pi don ka jing practice pidai ha kane hi ka madan na kane hi kesno te video na mar balai ba phimpat yo ya ka madan ka babia te ngange lengba jong kane ka social media te ngange ba ki bor ba halor khamtam hang ne apo mo tharesan jongi uba sangkler warji udai minister jong ka sport te udai minister jong ka sport udai MLA uba dei ha kane ka dong ka thanya kane ka snong jong pi ngange ba mo un phai khmat lem ha ba ya dei ber kane ka snong kom ka tim ding kan tau ding so kaman yes no kaman trai lang te ha ba pidai ki trai snong te ha ba phai bat kamadan kumno pi sngo ha ba pi ala kai kane kamadan kumno pi sngo ha ba ya dei ber kamadan kom ki trai snong ti player ni dan ni sngo lagi long ko ber di Kristo majil kai dari buat jengi kuat biang ni makambiang kamadan te ke pisem jing na ne am na ka banta ka jing bombiang kamadan sem jing ba dai te to kble sibon kata dang yala kai ba kermen ba ki bor ba halor kin snosen LMUP kin aya ka jing yarap ha be dai ba kamadan mo to kble sibon kata te sana ka banta jong phi ke ru rong ba
krui pi adon kat ni ye i ba pidon ka men sim ya kata ka jinga trailang ban kentiu ya ki kena badon sap hakane ka snong jong pi khantam hakane ka football Đây tang ba yu ambisi kwa tang badan mo sebentar ya perkhat kena ba pri don kam training facilities ba biang inteng ka ground ki let division ba pair ke standard size ng ground kim don ba bagi prepare por bagi penkre ya kamet ka pha jong ladi kam ya hap ba ka size then dikin dal apoi ka madan ka ba biang standard size beda kam ya dei kan kita ngiru tumta ka ngi kwa alis lada don kalat ka lenti ti long ngin dayo lam ni ti i bentai ba biang penyo pen krep pen bit pen biang lam tai khna mar ki long pasnit bi khna hang ni ngalalap de ki khmat jong la jong ti ngiru kum kiri rong ba ngia pek ngia jong lang ngi persang pen kentiu ki ti tang ita hi message bengi island begini kiri rong ba don brom hang ni baik ladar don galat kalenti subah ya rab lem ya blam na ka banta kane ka snong jong pi Nakaliang jong ni hirurong ba jong sinong ni idun kam sibun ne kam tam kamadan dapet kasas khantam ka madan tak kedang lengkor ta dangrit ke ti sang le don kam panio ada kamadan ka bakam dia kenang bagi kenang nang kini sinang ni ken me ki bakam pau smat ke nomor ba babun kisdong kini kitan ki paramarjan ki joni ki diawan sementa kita namen ki ba perang ne rega madan pada kambiang tengi la don ni ke jing angnut ke jing temu ban ya kendu ya inom ikmat joni ba ada long kabala ban ya lem mo nang ta karoi ka par nang ta ki jitiu jong kena de ba jing la kai sport